Haba piyarap ya kibriu. Ngangej pila ban kemilanti bakin kan mau ya pi. Hanrai pila ban mudur bawai umrat unjingi. Palat prahajar kilometer. Dang banwan ya kenduk biang ya pi. Kum kadak kejing sengungu ya kejing yarap jong pi. Kane kejing ya tuk kana jongi mentah. Kamde naki film Bollywood ne film Hollywood. Kamde ru kejing ya tuk kana bala syutau. Da kejing mudur. Kane kadai kejing ya tuk kana ka bashisha. Ka bala penkendit ya ka perthai. Barok kawe. Kajing ya dai ka ba krautam hapadang ubriu. Bad umrat. Kajing ya dai ka bala pen i. Ba kajing e kam dan kam kentien. Kajing sengungu kam dan kam jing tho. Bad kajing long babha. Kalak man pen kala ya kajing im. Jong uno. Unong hikai jong kene kajing ya tuk kana. Day usim. Day ubriu ubariu spa. Uday tang orang ba. Nong tong dok ka. Uba kerteng. Ujoang. Peraira. Dizuza. Uba syong basa hagari Brazil. Bad ubadan haga benta bakong santam. Day ubriu. Uday tang upingwin. Uba kerteng. Udindim. Kajing ya day jong kine arngut. Kalak penjau umat. Yaki babun ngut kibriu. Hakeleng ka perthai. Haga senam arjar khatway, hakaway ka snongrit. Harut jong ka Duriau, Rio de Janeiro, jong ka ri Brazil. Ujoaw, ubala palat ya ka nyopau senam ka Karta. Ulej kumbau julej hi, banpej ya ka Duriau, bat bantong ya ki dokha. Kum unang tong dokha, ula im bat ka Duriau, labun pau senam. Utipha ya ka jinglong jong ka Mariang. Hanrei hakata ka step. Uyo ya ka ka baper. Najngai kumbadan ka bayang. Basyutuj haki benta. Jong ka Duriau kum kimau. Kum tau layak syakmat. Andau la poi hajan. Usyam ba umday umau. Kamday ru ka kenja jabok. Hanrei uday uwei. Upingwin. Uba kamet jong kaladap daki pniang yong. Kitab niang jong kila snok lang. La syuk banjingi. La syuk ban wat bam. Pat la syuk wat ban yadai yalade. Na ka jingshit jingkriat. Ula telot bah. Ula tengan. Bat ula jan kut mensim. Lada amdan bayarap je ha ketu kesengi. Lek se unsayap. Ha kenehi kejuk ke jaga. Lada day da kiwai kibriu kibapun. Kin syuyaj. Kila ban perkat. Tang upingwin. Ngin le ayu. Mad yadep syutu. Hanrei ujo au. Kadonut jong kam ailat ye baun ya ne merat marwe. Ushim ye ura syajing. Bad nadu kata kesengi. Kajing jong kine arngut kala sedang ban kelah. Ujo au. Pelut bun sengi ban sai penkuj. Yaki pniang naki tab niang jong pingwin. Wala kadai ka kam ka ba pha. Nama ruhab ban penkuj. Daka rukom ba pikir pha. Hanrei syam la sange. Man gasngi ai dok kha bat thamai. Ba bam. Sumar ye kumba sumar ye lau kun. Man la gasngi ka bor jong pingwin. Kala kham klain. Ki khmat jong ki badap. Da ki jingjinjar mansua. Menta ki la sedang ban pu biang ta ke jing keman. Hadin kane ujo au. Ula ai kerteng yo ne parlok thamai jong da udindim. Hadin kumba khatwai benai. Bau au. Ula sumar bat penkoi yau dindim. Kapor kalapoi ban pelai no yu. Namaru au utip ha. Baya ki pingwin. Lakha ban im haduriau haying briu. Wala ka donut jong kaman ban yaklat. Harai namar ka jingit ka bashisha jong yau pingwin. Kwa ban khanglat ya ka jinglai lut jong Hakawai ka step bajajai. Ujo au ora yau dindim syarut duriau. Ubu ya halarus yap. Upej ya rengkat ka mensim ka bakia. Bada kasur ka bajam wang. Tolait no. Dindim. Kapor ka lapoi ba pinlait no shalaying. Udindim musngap. Upej syaujo au. Ikumba ukwa ban ken mau ya kadur ba khadu. Jong ubriu bala penim ya ka jingim jong Hadin kata upai syakaduriau. Ujingi stet. Bat suki anda ulai cengai, ulai jak no.
Ujo au uyang marwai harut duriau. Ki khmat jong ki dap da ki ummat. Ha ka jingmut jong kane ka de ka jingya kendu bar ka jingya khlat ka bakadu. Unget ba unam yo isu ya utindim. Ki sngi ki nang ya kita yeu ki nang kelah. Ki benairu ki lalek ka jingyam jong kala pteng. Kum baju long hi. Hanrei ha ka wei ka sngi kat ba ujo au. Udang leit tong dok ka ha ka ju ka rut duriau. Hula yok sngau ya ka sur shalandet jong u pai din bat ka ei ka bau yo i kalong ka ba umla ban mudur bat ba umla shu ban ngai namar udindim u badai u pingwin u baula sumar umare bej shabadan ma u ka jingkemen kalong ka bamla shu banong u persyang ban kedup ya u kumba u dei u kun u bawan pai shilau kupa ujo au umla ban ngai ya ka ei ka bau yo i daki khmat chung u baduang ngamut ba mela leit hanrei balei mewan pai biang amdan ktin amdan jubab hanrei ka jinglong chung tindim kala keren lut kata kamut ba ngawan pai ban ya kendu ya pi nadu kata ka sngi ka ei ka ba amju jia meno kala jia udindim musa badujo au bun tayo ubut ya u sharuduriau uap yu habau leit tong dok ha u yale kai bat u thia hajan chung u bat ka ba pen kendit tam ailat ye ki wei pat ki briu ki banabar ban kta yu harei habau jo au uwan u dindim uwan bej u klem jing septing ka jing ya dai jong kine arngot kanang klain man ka sngi harei hadin ka to ka nebnai u dindim u hab ban leit piang seduriau ban buat ya kata ke rukom im kumba im ki pingwin ujo au perkhat le se mentah kadai kejingnya khlat ka basisha hanrei lakataru udang bakala namar haka snem ka babut udindim uwan pai biang bat tang sisin uwan pai man la ka snem kajingwan pai jong kala pelengo ya ki babuan ki bru ki stat sayan bat ki bru na keleng ka perthai ki sedang ban keli kumno u pingwin u ba im haduriau ula ban ken mau yo briu kumno ulap piang ya kaju ka snongrit hadin bola cengai daki hajar kilometer kajubab ka basyai kadang sa hadu kini sngi ke ba mentaru hanrei ka wei ka jing shisha amla ban len bau dindim syamla kelet yo briu ubala pen im ya ka jing im chong u kad ba ki snem kinang ya ka jingwan pai jong dindim man la ka snem kala sedang ban kring ya ka jingmut jong ki briu hakeleng ka perthai nangkong bun ki briu ki perkhat bakane ka dei tang ka jingjia ka ba sucia rengkhat hanrei habau dindim wan pai man la ka snem kinang wat ya ki jingye thu khana ba pher bat ki scientist ila sedang ban wat penia ya kene ka cingja bat kad baki nang wat kad baki nang sngutu kad baki nang lap ka jingya thu khana ka lanang pen kendit susu udin dim dei tang upingwin ba shu yat saudong ka duriau udei umagel lanik pingwin ki jat pingwin ki baju im hakiri Argentina bat Chili hakejaka ki ba kriat pha jong ka South America malaka snem ki magel lanik pingwin ki hab ban leit ching leit lane migrate ban wat bam bat ban im kalenti ka bakiyat kalong da ki hajar kilometer langba ka duriau Atlantik harai ka penlengo tam kalong udindim umbut tang yak ta kacingya lenti lane migrate jong kiwei upendebru ya ka jingwan pai syakaju ka jaka ha Brazil ban ya kendu ya uco au ki scientist ki ken ba udindim ula bancingi palat prahajar kilometer haka jinyat lenti jong u baon poi showneu parlok jong u perkhat parlok kaduriau ka badap da ka jingma ki ki bahe ki jingat pelung ki merat bakhlain bor kum ki syak ki sil bat ki wei pat ki nong bamdo nalor kata ka jing jabo jong kaduriau ka jinglang pniang bat ki jing kela kamariang ru kilong ki jingma ki bakrau ya ki pingwin hanrei udindim uyakun persyak ya ki nebaro amdei namar ka jingkwa ban yok bam amdei namar baula syak hikai harai namar ka jingya dei ka baula tei bat uco au
Kane ke jingjia kala pelong ye ki scientist ban bu pun ki jingkeli. Bat kita kilong hatu ki penguin kila ban ken mau yo briu. Hatu kila ban iet bat sngau thu. Haoi ki tip ba ki penguin kila ban itu ya kasur. Kadur bat ki jaka ki ba kila cuim. Harai ka jingwan pai man la ka snem so we ubriu bala pen im yu. Kalong ka bamju kham chia. Kalong ka ke jingya dei ka ba pelatam. Bala dep ban tho ha ka history jong ka mariang. Kat ba ka jingya thu khana kala sapriang. Kilat pathai khubor na keleng ka perthai kila wan. Syaka snong rit jong ujo au. Kila ring dur, kila ya keren bat u. Kila peit dalaki jong ki khmat kumno dindim. Ubut jau jo au, kumba but ukun yalau kupa. Bat ka perthai berok kawai kala sedang bantip ya ka kerteng udindim. Upingwin no bala hikai ye kibriu. Ba ka jing ik ka ba shisha kam ju klet. Kat ba ka jing ye thu khana jong dindim bat ujo au kala sapriang hakeleng ka perthai. Kilat pathai kubor ki scientist bat kibriu. Na keleng kiri kilawan ban peit dalaki jong ki khmat. Ya kene ka jing ya dei ka ba pela. Bun ki briu ki keli. Hatu penguin ula ban i jo briu. Ki scientist kim la ban ong da ka ba syai bat tikena. Ba ka jing sngau jong dindim. Kan long kum ka jing sngau jong ki briu. Hanrai ki ong tang ka wei ka jing shisha. Ki penguin ki la ban itu bat ken mau ya ki ba ki la syania. Bat ki bala sumar ya ki. Bat ka jingwan pai jong dindim show jo au man la ka snem. Kalong kawai na ki jingjia ki baduna ban syem haka history. Haka wei ka jingya keren bat ki nong tok kubor. Ujo au la ong da ki ktien ki ba kta shisha ya ki ba puan ki briu. Nga iet yau dindim kumba nga iet yau kun. Bat nga ngej ba mauru u iet jenga. Ki ktien ki long ki ba lengkot. Harai ka jingmut jong ki long ki ba jeliu. Namar ka jingya day jong ki ne arngut. Kam syong tang haki kentin. Kam syong haka pisah. Kam syong haka jing mentoy. Ka syong tang haka jing sngungu bat ka jing ya teli. Perkhat perlok. Ngi bun sin. Ngi kelet no ya ki bala yarap yangi. Anda ngi la light na ki jing e. Ngi kelet ya ki bala kershan yangi haki por bangi mat ya ki jing e. Hanrai u penguin. Ubam la ban keren. Syem la kelet. Uyai lengpa ya ki hajar kilometer. Uya kun persyak ya ki jing ma jong keduryau. Tang banwan ye kendu yo bru ubala pen im ye u. Kane ka jing ye thu khana ka hikai yengi. Ba ka jing pha ka ba phila le menta. Le se phim yo ye ka bai nong menta. Hare ka jing pha kam juja. Ka sa ha ka donut jong balayo ye ka jing ye rap. Bat ha ka por ka ba phi phim pai perkhat. Phila ban yo ye ka jing mentoy. Hadu kini ki sngi ka kerteng mudindim. Kadang long kadak jong kejing ik kejing sngungu bat kejing yadai hapa dengu briu bot umrat kane kamde tang kejing ye thu khana syapang penguin kadai kejing ye thu khana syapang kejing long briu kejing ye thu khana ka pen ken mau yangi ba kejing ik kam dan kam kentien kejing sngungu kam dan kam jing tho bat bun sin ki jing hikai ki ba kraw tam ha kejing im kim wan tang na ki briu ki ba kraw Kila banwan na ki briu ki barit lane ki baduk bat na ki bor jong ka mariang bat ki merat ru lada pisngau tenat ya kene kecing itu kana I like but subscribe ya kene ke channel namar ha kene ke channel nyem ya thu tang ya ki kana ki ba shu thau ni ya thu ya ki kana ki ba jia shisha ni wat ya ki jing itu kana ki bala ban pen kala ya gor kom perkhat jongi kum ki briu bat ki bala ban ai ke cingtip yangi paro khoblai shibun ngin sakanduk pat ha ka video